ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kajing sya pendik jang gipat ba khasi basa hakitan kaput kathan langpi kalai biteng nakapor syakapor khamtam gipat ba belit bawan limba kasurok khampi duli langpi belit sirit tada syayo asam yakni la pentikna de kinang yalam kaseng nyautrap youth council rimulyang circle da ka bakila kenno baki pulut asam ki pendik yai kali jang gipat ba khasi ki bawan nayo asam bar ki judawa pisaru da ki kali da ba ai da kumni kumtai Upresent kaseng HYC Rimulyang Circle usamna dia terbor wanyang habai keren bekila patai kubor layat ho padang hakan drutrik bentau benau lalap dalaki jongki khamat yaki pudet asam ki bakhlem phong uniform bat kibla syok khawyang kila talasi yaka kali jongki bat habaki pen ki pudet asam kila setiar bat kamru yaka kali jongki da ka penan kamru daki rupat ba ki bamdai khasi bat be yaki kali baphen Kumtaha ka biya day bat kaniya na kalyang jok HYC. Kalalit ban Aisendon na kajing tho sa ODC bat SP ka West Khasi Hills. Ban kintu ba kiday ban Shimkya ba banyakran ya ODC bat SP. Ka Kamrup District halo katay ka jingla ki pulit Assam. Kabala banwan ra biyang ka jing jaka bas ngosi ha katay ka than. Na kalyang jungi ka HYC Rimulyang Circle haringkat ke HYC West Khasi District. Haka jingnya don lang jang organize secretary jang ka district. Hadin bagal ami ka kenrum kenram habaya day bat kayang hang teh hapo langpi area nak liang juga jongi ke SOC ni pha da jing tho ha deputy commissioner ba untuk larlem halor ke jing yai pendik jong kine ki polis jong asam ya kayang jong ki beri jongi hang teh jaka kamtam ki bakit baba ki mar ki mata eng ba ka teh ka surop kampaduli langpi hadin bangi la sayo sngo la bun tili snam ba ki polis jong ka asam ki shadle be ki kam ban punwit ki bayaj bayang bakit ki mar ki mata laki dei kali bahir sya yau ban ledi ki mar kum kising baki we laki dei kali ki bawan kalur bawan ki mar ki mata laki dei ki mar ying ki marsam kum ta terter na kaliang jing polis jong asam ki sat punwit da ka baki ai dau kum ni kum tai da ka baki pan pisa ki don ki kali la ngambah kala hakini kisnam ki balai ki kali ki bakit ki mar ying kum ki siap ki ma kum ta terter ki kam ki register ki kali ki haban siu haduk ki kuna ki bakot ki sanpon ru fajar kani ka penlong ngi kum kaseng ba kapen isat mat habang ipej ban yo sngo kum kini ki ki ba kini ki polis yang asam ki sim kabu badala jong ki khmat badala jong ki skor ba dang menin hakan riu tarik na kaliang ka jongi ngi dangwan na yo jong ka asam ban thit ki mar ki mata ban kini ki polis jong ka asam kila abat kila talasi ke kali jongi hapreng ke jengbu ai tanglang jongki ki penon kam da ki briu ki badai nang tu nasnong kaptam tu ki bri pini pali ban be ki kali jongi ndrai na kaliang ke jongi wala kataru ngingi yang ban ngingi itu bagi de polis nomor kiwan klem ko uniform bat klem ki kali reson number ke badai na ka polis department jong asam tede halar kata kanongrim bangi kala don ke jingi pen ibor bagai jing ya jingyania sipor bar hadin kata ban kaliang jung polis jong asam ulas dang ban pen i da ka ba kamting ula se da ru da kitiar ki ban kendang yengi ka ketika sngi reina kaliang ga jongi klem da salia kala don ga jingyania ban ngalalai phat hakata ka unta bat hadin kata ula ra no kali jong asa thanat asam te tangkom ta ngalej ban ujor au IC jong kalang pi idikam jong Meghalaya ban kaliang jong IC ngai kublai bulu simkia ketika kam bula lej ban penbej ban klem kano ka daw klem kino ki ai nomor bangingi ki dia kamar ka bade kamar bam bangi wan siwan tadana yo asam berulah pelaj halor ka jing ya keren jong IC jong ka Meghalaya tedai halor ka ni ka benta bangingi la yo sngo depan ngila yo i ba kini ki polis jong asam pilek daga ne ka juk ka lenti ban pin ban thawi ka jing kelumar nomor bangingi nang ap khmi lenti ba hadu inda kila deban ya penbej ya kani ka wat ka baar tenrei kani ka jingle jong kini polis jong asam kapen long penban ba ngingin ya long so pedung nomor ka jing penon kam jong ki da kini ki briu lokal nang tu nasional kam tam kini pali ki ban pendik ini ki briu jong ki bayaj bayang tu ka jaka tengi na kaliang jong ngi kerpat ya ka district administration kepada ka police department bakin simkialam bakin tuklar bakin keren ya deputy commissioner jong ka asam bat kumjuru SP jong ka asam bakin
kin la ai kini polis jong kan ni kalampi aku sangtai kenang bakan wanra ya ka jing ya song sup song san ka jing long sengan ki parado prasnam jong ki pasong masa tu hajaka khamtam ba lada ki yaile shela ikini ki jaka na kalian jungi kum ka sangrung sim na ka wei kalenti ba na kalian jungi ro ni keren na ka basai ba kini peli kimla ban im tang hitu lumpung ibarit jong ki habya yang ding ba put usam ding ba kisnom ki thau ki jongi lada maki ki yaile ki briu jongi ngiru ngimban se bangi habla lang ki andai na kalian jungi warla kataru ngimko aban pen i da kanu ga jing thau gi jing klumar ring chukurpat ki ber wadai khmi jong district khamtam ka police department bakini pen bai kham kloi gane ka kam but warla kataru ngim safa da jing tho ban ujor persya yakini ki police ki ba smart ban le duty claim uniform bat ha jing bu ai tanglang jong ki sha u oc ban sha changte hapo boko Assam HYC West Kasil District ni Sokya Hagbedi berkeni ka jing sya pendik jong ki parado parasnam jong i haki thang bodar chithi chalampi ti radon ka jing penbej apdeng ki atri ki CM ba bangi dang don apdeng ka jing penbej ha kabedi put sam jong ka belia baka Assam kanom don kanu ka jing pentut nri ka belengo ka long ba hakidi ki sni ki bi kum kita ya ka bala pentut iki dong song snong tingi kum ka seng imla pan susnap pan i kum kini jingle na ki bor jong polis na po Assam pan bentut i ki bru ha kayai ke yeng khamtam e ki odai na ka jala me kelia ki banlik namar ni bahasa abodar ni dot kam hi ya ka khi pateng ha ke bedai bat ki bahasa bat ka Assam ti kani ka jing ya jing yeng ju ki bru jong ni sha Assam ya ka ba bentut kum ni kan wara i jinge ti kel pat ya ka sarkar ki bor bahalor wa ke dei ban pej ye gede beta khamtam e ha ka bedai ban penbej no sa ha bedai ba ka put man penbej no put ha ka ni ka face ka ba ar ta ka de ki kwa jong ni ba khang ban le ban phan pen kloi no ha bedai bat ka ni ka beta bat ha ka ju ko por ngi ngi kerpat i ke bor jong district kum ju USP ba un sim kya ha ka bedai ba ka ni ba ndai ban ailat namar kini ki jingmi ye ki bru ki bom phong uniform ko mot ka dei le ki bru ki bom uti kim dei ki police ti lada ki phong ye ki uniform ti la ban ong bagi dei police ndai ki bom phong ye ki uniform ha pakimi ha surok ko mot ki dei nang uti ti na kliang jingmi ki pat ki bor jong ka district kam USP jong ka West Kasil district bo shi kya ha ki dei ba ta khram ba ki pai ba jong ni kan ai di ta ka di kwa di district